Kablay api ko perlok ha kane ka video ngan persyang ban jubab ya ki katu kane ki jingkli ki ba api kum ki perlok ki ba sakli yang pang kar kom china video junga banga post te don katu kane hoy ki ba ai jingmut jinga ba suggest jinga kumno ban yo bon subscriber ne viewers mo Henry ka jing tmu junga ban china video ban post kane hajing sha kam dei ka ka bang khmilinti bangan yo shibon ki viewers lane bangan yo shibon ki subscriber ma tamba ngan poi cha ka ta phang hadin ka banong kong ka jing kli ka longkum ne babon na phi ki perlok don ki perlok junga bon ki perlok junga ki ba shaikli nga hato phi yo pisan em da ka ba phi pendon kam YouTube ma te ka answer junga barbor ka long khane nga ong nga ngam tip kumno ban edit kumno ban china pan atrak ya ki video junga ngam dan nang bahai hadu kata te ka ba nga post ka dei tang na kamta ki jingsa jingkan mau ki jonga te kane ka jingsina YouTube channel junga ka long bangan bo ya ki ki bansa kan mau na kamta junga te ka long ka hobi ka junga namar hakapor banang rit ngakan mau hakapor banang lay school ngadon kata kajing melen bantho story lane bantho ya ki kum ka journal mo abang ale chane chate hakapor lay school abang ele picnic na school dal po haying ngatho ya gitu ke bang experience ke bang le ka to gasngi Akbang ile excursion longum ta terter abang ale chanu shene kumke ke bansa kan mau nga chu tho ha kita ki journal ki jonga enrai kine kisngi ngam don chu ki don por chure ban le kita kawero ngalas ngeu thai ne ngam tip kumno enrai la don yole se kawero balawan kane ka YouTube kum kine ke social media kine technology kala pensuk bahayangi ban chu shon na ki dor ban chu ring na ki video te shubo hapo YouTube namar ladangi bo hapo pen drive ro kanut li ngi hap the pen drive ladangi hap bo hapo DVD ne CD ro kanu ngin bo labot dangi bo hapo laptop ro kanu ngin bo ken sa download kini ke boro te ka jingshina YouTube junga hado mentang ngampat nang ne ngam patip kum no ban le ban yo pisa ngam don kum kita ke hoj men chuang abo ngasinae ka kalong tang ban bo jingsa chicken mau te kat barang mikis ngi kum ta ter te bon ki school activities katoro don cheka her ban bo chupo computer chai kum to chana ra ke YouTube ka school activities bangile school te nga shubo hang to ban sa jingkan mau te habang le kai kum to kum ka vlog ngale kum to ngabo ikatoro ban sa jingkan mau harin kato dal rep thep hapo YouTube ngi ngala delete na ka phone ki space ki laduna layo show next kedai kata kabanung kong kalong kata hado mentang adong shapi ngampat nang kumno ban le ban kamai spa ngampat kamai spa re naka jingsina YouTube junga kata kadai kabanung kong te ka ba ar chpang kato bang ong epi menne ngam nang hire kumno ban edit ban penatrak ban kring ya kita ki subscriber lane ya ki viewers namar trai hado mentaro babon hi na ki subscriber junga ki try ki dei ki non tribals namar bonsen ki dei ki kna school junga hi ki ba subscribe ka te na ki hoy ki bon ki parakasi ki jongiro mentang ala boy kumba praspa kandai peu ngut ki subscriber te nga dap do chingong ai ko ble yapi te nang support yenga yo le se ngan nang la ban panbha nang desha khmat ba te bonsen pin lap ro ba ha ki video junga nyare bangan ong please like share and subscribe
Henry da ka jakamon sembha jong phi ki perlok ki bala subscribe teng kira khambon kine ki subscriber teng aseng wo epich kadaya ngayro epichi kadaya don ki kito ki balong regular viewers jongaro ko blesibon nagunta kito ba share ko blesibon te long ngapat yela de nga barbor nga kwa banierap yangi higi para kasi lajan baro ki YouTube lajan baro ki YouTube channel jong ki para kasi jongi nga subscribe nga page ya ki lada ki jing ruai la nei comedy jong ki story jong ki don ki balalong ki favorite jonga ka bangangam la reban penjerong ya gane ka jingkren jonga hang ne te nga chukwa ban tiptangi kata hi perlok ba hoi hado menta ngampat en kai nang ne sakawero kane ka channel jonga kalong mostly nagbenta bansa kan mau ya ki ek bangalle haga jingim ki junga te yole se da ka jingi rap jong pi da ka jing subscribe ki jong pi da ka jing page jong pi ka channel junga la shala chisngi yole se kan don kum kata kai ka ban yo jing mentoy ina kum ta yangaru bat ipiro te kata hi perlok kubleshibon te lada long kabala kituk pop subscribe sang bhai rap ban subscribe kubleshibon